Kiwei Liengsuiñ kabakit yakumba henry pho Ngut ki passenger kalahap kansan na suin beneng hadian baladon ka jingthut hakarukom her ka jongka kani ka jingjia kalajia hakapor shiteng sngi jongka khandai terik unailar arhajar arphosau hakajilla jongka Sao Paulo kabadon hakari Brazil katkum ki kai phot Khubor na po Brazil layatu ba hadian bala penlong ya ka search and rescue shimladon manu manuru balaj im na pedeng kibriu kibadon Hapoh jong kani ka Liengsuiñ Syu laong ru ba kani ka Liengsuiñ kalahap hakijaka kibala longsnong henry don bok pat ba shimladon manu manuru bala mensau na pedeng kibriu kibadon hasla khandau katkum ki video bala yo ring da kibriu kibala saki ya kani ka jingjia la banyo i ba kani ka Liengsuiñ kalashat pelon haswa banthong shasla khandau U Presiden jong ka Brazil U Lula da Silva haba ai jingkran lengba ka television ula karpat ya kibriu bakin sngap jar shipor arpor kom kadak penpen i ya ka jingsngaulam na ka benta kilanot jong kane ka jingjia ula pha ru ya ka Khubor snaulam sha Baroh ki bahayeng hasam jong kilanot kibalayap na kadaw jong kane ka jingjia ya ka ba menta empat tip ya kadaw tenrai jong kane ka jingjia henry ki investigation team kindang yai wa chu ya kadaw tenrai kabala penlong ya ka jinghap jong kane ka Liengsuiñ Cuidado de explodir, meu, cuidado. Tá vindo já. Não tem o que fazer. Aí, ó. Bem no centro aí, ó. Piloto e copiloto, ó. Bem no centro aí.